Ka jing ang nut jong ki bubun kinong ilam bandon kalaway jong ajaj benreu. Om tang ban im kariti kedustur, Henry bandon ru kalaway jong ki khon kari, kablalong ka jing ekran jong ki bubun na kapor siya kapor. Dekene ki juk jing temu, kaseng KSU Umsning Circle kan perlong ya ka lempung ilekai football jong ki kanarit, ya kebalai kerteng kum ka match prang under 14 football tournament. Ya kene ka lempung jing penilekai football on perlong ha Umsning Town Dorbar Playground. Ha kabak jing pen kre ya kene kelempong kalanang ya cecak inda girikot jang seng. Labu ru ya ka khusnam ka basau pho hajar tengka ka song pisa na ka benta ka kenhun jang diladu bat arpho hajar tengka na ka benta ka kenhun ka bawan bar. Ki bako abane sim benta kin phone sa ki nong penyat ki girikot jang seng ha ki number Henry not khandai ar nyau lai nyau ar Henry khandai sau pra ar lai khandai bat khandai lai Henry lai sau nyau lai khandai iwe. Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai Henry kendai pra sanot lai. Cipra Tent House.